khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Assam Petroleum Mazdoor Union ka la phah ïa ka shithi sha ka HPCL Depot Guwahati ha kaba ïadei bad ka jingpynsangeh ban leit rah ïa ka umphniang kali hapoh ka jylla. Ka APMU ha ka sngi Balang ka taïew lyngba katei ka shithi la ïoh jingtip ha kaba ki la ong ba na ka daw jong ka jingbym shong shngaiñ ha ka jylla, khamtam Ri Bhoi District, East Khasi Hills bad Jaintia Hills, ki briew ka APMU ba dei ban wanrah umphniang kali hapoh ka jylla ki don ha ka jingsyier bad jingsheptieng ban wan. Ha kane ka khep donkam ka jingïada na ka bynta jong ki, ki la ong. Na kata ka daw ka AMPU lyngba ka shithi ka la ong ba ka la rai ba kan ym pynpoi ïa ka umphniang kali sha kane ka jylla katba ka sorkar Meghalaya kam pat lah ban ai ka jingïada ba paka na ka bynta jong ki. Shuh shuh la ong ruh ba lada jia kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ka sorkar Meghalaya ka hap ban don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ki.